Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinikilong ki khubor bamta kasni. Tuot ki pat ba jongka Russia ban persya ki briew ki bawan na Isreal sya Russia. Dagis pangut ki Nong Russia sya ke airport kabadan hamakach kala da Jestan Russia laya thuru baki pulit baki shipai kim la ban khang ya ki briew ki bawan ban persya ki briew ki bawan na Isreal sya Russia. Layo jingtip ru bagi te kinong Russia ki mut banwan ban thombor ye kinong Israel ki badai ki jiu kinong tray jong ka te ka airport. Ki thu bagi don katu kat nengut kinong Russia ki bawan keli na ki sya e don ki briew ki badai ki jiu. Layo jingtip ru bagi don ki bayo i bagi te ki pat ba ki ra ya ka lama ka Palestine bat don ru ki briew ki bara ya ka jingtho ka baong don jaka ya ki nongpyniap jong ki khelung kena hada Jestan Russia bat ka batho ngi persya ya ki jiu ki bawan petri sya Russia. Ya thu ru don ki baperta Allahu Akbar. Layo jingtip ru bagi te ki pat ba ki dawa ban check ki passport jong ki briew ki basyong ha ka lingsun lada ki de ki Israel lane ki jiu. Shushu laya thu ki don ki briew ki bakhang ye ka surok bat ki bawad bat toket ye ki kali ki bawan na airport la ongru badon ki balet ban khang sha ki hotel bat ban batha ye ki try hotel bakim dei ban ai jaka sa ya ki jiu. U Prime Minister but u Foreign Minister ki thu bakim don kinong Israel ni ki jiu ki basyong ha kaling sun kabawan na Tel Aviv Israel Sham Makach Kala Airport. Layo thuru baki Israel ka khmi lenti baka bor penya jong ka Russia kin yadai kinong Israel bat ye ki jiu. U Sergei Melikov Ubadeiru u governor jong ka Russia haga jingkran jong u baki lat pathai kubor uong baki briew jong ka Dagestan ki pin I ka jing sngolen na ka benta ki tu ki briew ki balamin saw bar la ong ru baki briew jong ka Dagestan kin duwai na ka benta ka jing sung ha Palestine.